President John Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization Ulaong baga jingpen kentup ya ka reservation policy haka baha alit pule kadai ke balong be an namar kat kum ka resolution jong usnam syajar khanai spa hanyo phau ar kam syam la kentup satya ya ka baha pule haka reservation lai tang haka baha yo kam yo jam Ulaong bahadian ba ula ujor syaka high court ya ka jingbom jubab ya ka jingpen syai ka seng nagaliang ka sarkar mentahi ka sngi kala pentip balapan kentup lang ya ka baha pule kat kum ka reservation policy ula ong ba namar kane kala long be an ula ai jingbot ba ka sarkar ling ba ka kabinet kan pas ya ka ordinance kat ba 4 la ban penbet ya ka reservation policy namar ka expert committee kandang ya tai nak benta ban penkala ya ka reservation policy ula ong ba nakaliang ka sengru ka kwa ban kran shai balada don kino ki samla pule ki ba thu ba ka hoklet pule doktor jongki kala syak kani Kila ban Leit Shah Kashari balada ki sngodan kam ban yo jingkershan nakaseng kakaloi ban ai Iarap ya kino ki badan kam kata ka bahak pule kan yat be an nak mencuang kat kum kan ika bes ya kata ya kata ka daw kat kum ka sithi ka representation kan lak kan syai mengi ong ba pen clear changi khnang ba nang ne shakmat kanomia tungko te namar ba kumshim la kan thok la ne pas ya kata ka resolution hapo cabinet kalong ka ai ka bala long be an pa te khnang nang ne shakmat ba kanomia tungko ba kanum don shu kata ka jing ya pet khmat sniu da kawai ke ben reu kawai kumba pila I mana kan ne balai ka don ka to ka jing Shah mo kata ka jing ya pher jing mut hapdeng ki garo khasi ka to kan ne ngamong barok mo pet la mi sha ka jing Shah kem ju kinong yalam jing ki napo ka ri lom garo don ru ka jing protes sang ne hapo ri khasi te kai ka bangi sngo kat ba kadang ya je kata ka expert committee jong ka reservation ngang ni sngo dei ba ka sarkar hi ka ban khot cabinet no ban ra no ordinance ndrio banai ta hadin nang to sia pet kat bom phandet ye kate lom kum ta kumut ubayo hi unjo bet ubadu undu bet hang ne kla pau shai ba ya kane kata ka bahak pule kan yat be an nang chuang kat kum kan ka bes ya kata ka letter and spirit tela dik sakawai ru ngan ban biang sisi tu ki samla ki ba menakan ni ki ba dei ban yo ya kata ka bahak jong ki pan pule tiat ji ke jing khang jong ke jing Kashari Lada pisngo ba pidei ban yo ya ta ka hok ke jong phi ka seng kan don rangkat kan ai phi ke materials khnang ba phin la ban ya khun sayang Kashari bat ngin support ru ha porok khat kilian ha kap dei kilat jingara pher memang ila ko sung thu ko hanya ka resolution ka ba pule ki Iarap ban beteng ba jadi makin tim la se la I kan ne namar ba phila I kat kum betu ko budget session arajar kat phraru haga jingkel limo ka ba angan shwa highlight kin dia hang ni la kli di ba santa classroom pam kwa en war blai di la kran I kli ha to ko por yang Mr. Speaker sir. As we are aware, the state job reservation policy does not extend for higher studies. Therefore, in such circumstance, many deserving students lost the opportunity to undergo higher studies in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. May I know from the Honorable Chief Minister the list students who have aspired for MBBS with 75% of mark in engineering studies with 65%, but lost the opportunity during the last 5 years. Tapi, kumunta hang ni menteri lang ba hati ko por hangir juba buang ba Mr. Speaker, I would like to clarify that the point mentioned by the leader of opposition is obsolete. The concern that we all have. The member had asked a very clear question whether it's a fact that the state job reservation does not include reservation for higher studies, especially in technical lines such as Polytechnic, MBBS, and engineering studies. As I said, if you read the reservation, it does not include that. I am answered a very clear reply to the question that has been asked, that does it include or does it not, and the reply it does not include, but we do extend it. Yes sir, we extend it, so I think it's very clear. Sign the document, it does not include sir, but we extend in this time. Tanadu arhajar katpra ki last ba kani kalong bi ai tenri ki practice bet tengam tip na ai kata but ka jingpen slam jung sarkar ban jubab yangi ru ni sungo ban ong ba nim tip shu kai ka jingbut jung ka sarkar ta khnang ba kan pet kan ne kai ka konrum kan ram
kapala duk kun ni kat ndai spa nyu pu ar ba kila praktis tingila sungu dai hit ba ya pementai ko sarkar kat pempat review ya kata ka reservation policy kabadan hapo jalai jumi ka barok khoi ki babun balang jong ko bri nyuk trap kila kwa bi man pembet no man penthamai no ya kata ka reservation policy ta kat pempat la ban pembet na man ba plai ki committee ki ba pher kum kan nuksa ka kata ka high level committee habe de ka tham motor spending tak ban spending kum to ta ngi smu dei ba ka ordinance kan dei ka wei ka lat ban yo kata ka bahak pule jiki samla tenga ngasmu kan ni kishi thi ka bakla kan sai kum ta ka dei ka lat jiki khna ki ba Leit pule doktor engineer ka be dei bat kan ka bahak pule jong ka reservation Nila pasong tu mau yang wala rapas ordinance kan im tak ndru punai. Am kata ka shong ha ka sarkar ordinance kan dei bitang ndru banai tementa hang to pat ka shong ha ka sarkar la kan pass ka resolution ne kan le no ta hendrai ka bakar ki namar ba phlai hi mena kan ni kami kan ni ka pu ka ta ka bahak mani pule doktor hang to ka pau shai mano ba yo mano badu wadu bade ban yo ru yo tikitu kumba ngai pimne nga kontu ya ki ba kalat ye pisia hi ka degi yang Kashari namar ba hang ni la kan sai ka sarkar kumla hi ban ong namar ba phlai menteri rang ba ujubab tu kumbai ke department ke jubab tu kumbai tengi ngi semua ba kalat hi ki khna samla pule tang kata hi pat ngin don rengkat pat ki kon samla ku bri nyok tra to ka jing khot ke jong ngai pisia ki nong lum kubor nasi apa ban pensyai habe ye dei bat kata ka reservation on educational institution purposes te pilai hi mana kaning la de file case hang tai hapo high court halor kane ka mat ne ka ka phang ka mande ka bahak pule jong ka reservation ta khat khandai tarik December 2004 ni thok kane ka representation shaka commissioner and secretary jong ka sarkar jilla meghalaya so personal and AR department bi shilo hang ni nila tho shaki ba nila highlight ru ba kane ka reservation policy hajala kam long ka basai namar ka dei tang ka resolution kam phat la ne ka ta ka office member ndam kam phat long ai tengi tho shak kane ka sarkar ban kun thup no ya ka bahak pule ha ka reservation policy ta hadin bangila tho na ka liang ka sarkar ki klem ai jubab te hadin bakim ai jubab te ngi sungkya namar kane ka de ka ta ki khon samla jong bri nyok tra tingila file case no ka santarek lai san ar pulai te hadin bangila file case te ka code kala pediang ya ne ka case ka jungi haga kerteng jonga open skambor khat kata ga de ka official kerteng jonga kipat ba ti tipinga kum ta ban kar ta hadin bangi file ne ka code kala direct ne kala batha ya sarkar jilla kene ka department jo kene personal te ka ba ongkum ne looking into the fact presently and the issue as raised notwithstanding the issue of locus the respondent are direct to address the representation dated 19 December 2022 which appeared at Annexure 10 of the writ petition so as to clear the air with regard to this issue. The same shall be complete within a period of 2 months from today. The writ petition is allowed to the extent as indicated above and the stand closed and dispose of. Hadian kane tengi la yai up. Te hadian ba yai up na kaliang ko sarkar jala kataru kam jubab yung bagane department te hadian ni file no hadian bakot ya ka to ka khatan sni te ka nakaliang jong ka department jong ni personal ki claim ajuba te na ku nakaliang jong plitar jong ni file no ka content te hadian ba file ko content te menta ga sni ka khalai tarik September 2000 ni la yo ka jubab lingba deputy secretary jong ka sarkar jilla Kapang the disposal of representation date 19/12/2022 in writ petition C number 122/2023. Kabat hokum ne
In inviting a reference to the subject cited above, I am directed to say that the principle and spirit of reservation policy is extended and applied for admission in state government education institutions, including higher and professional studies, through conventional practice. Your representation date 1912-2022 stand disposed of. Tementa nomor hagan dengan pensyaikan dia ke haga representation ke jongi nomor kelak mention ni ketuka annexure 10 kaba hangni ngila tho syai kaba keren kumne ka jingkwa ahi ke jongi ka ong kumne. In view of the above fact, the undersigned urge upon your good office to take necessary steps in ensuring that the present job reservation policy be extended for educational purposes also by introduction of a cabinet resolution and mandatorily be enacted by the state legislative assembly so as to avoid any legal intervention in the future. Karatu por balada. Pimla ban pensyai lene pim rah pok cabinet. Lene ban pass ta kata ordinance. Tengi man sing ya ban tiet ke jingkang. Jong ke yang Kashari hoy ngila tiet ban ngila yok ke jing pensyai. Hadian batuklar kay yang Kashari. Tene kalian ko jungi ngila su syai ba yaga baha Pule habete ki Pule doktor engineer mo ta MBBS kiklem kuntup te ngakwa ban ong shikiti ki Samla ki ba ya tungku maujam kumken ni ki ba yo ya kata ka percentage ka ba sajarong te ngakwa nakaliang ka jungi namar pitip syai baka anhi kan siem tik tang youtube bakta ya lani youtube ba apply ya ko kam ni je gitu ki ba Leit Pule mi shikmat wat namting yakun lada pisngong dei ba ka bah jong pi pila du namar ka kata kritis sa jong kri India ka ai bori ya pi pan yakun ba ka bah lani ka hok ka jong pi te ye ka sarkar jilla ba ni kentu ba khot cabinet no kloi la shai ne la chisni ban pas no de ka ordinance ka ban riu banai khnang ba num ye pech niu shu lane kandon kata ka jing ye fair judgment riu hapdeng jong khasi jantia lane ugaro namar ba khlem da konthop hagane ka reservation yakne ka bha Pule ta komut ubuduna ma ku yo namar ba philai hi na ka por menta la shu ong be o tei u baduna u yo tei u badai ban yo tela da ka wan bi kita ka to 40 shipor ma manong shipor kat bam phat dat ban review lane ban pembet ye kata ka reservation hapo ga jela go jungi kat ba fikidang mo kat kum kani ka thi kala paushai bakan kan beteng bet kata ka letter in spirit hapo ye dai bat ka bha Pule takat ba kandak ni kadang ya tingi ai jingmut ka sarkar ni kenturu bagi dai ban pas no ka ordinance namar ba menta pila i wat kini ki lower institution kum hapo paimau kila le ka fut ka to ka ban penrong te ka bahai ka sarkar ban pas no ka ordinance khnang ba kanum dan kata ka yapet khmat silyang hapdeng jongki khasi jentia baki karo la basong thu mo ba ka resolution polisi job resolution polisi ban thungkam sapok mo pi ong pas ka kabinet ka resolution pat mentai kan ka resolution on higher studies part ka khandon ka ka pas la su extend jubor telap no nadu ne ra du bastang ala ong ba shai ong tangki material ki materials pat haki no gino kilat klentero ka sengan ba khale namar ba padia kaniro klai ngala de pai kies mo te kanero ka funding na ka sengi ndei ba lomba shimanom no ta hot namar ba haka hakmat ka kot hi ngimla ban file kum ka seng namar ka seng jungi kam dei ka ta ka register ka register NGO le pressure group ka dei ba ka seng pressure group tengi na kalian jungi ni haban file no ka teng ka jonga president ta hangni ru ni shem ye ka yu personal tapi ni suru kata ring ka ba ngela play ke kata ni kentu i khna ba wan chakmat ka ba ha jong pi le se namar ba ka ani ka wat yu te u ba shitam yangi menta menakani ru par bungi file longan chue thu ye pi nga file namar ba u ha ka par ba Pule antai kami ka to admission ha por rong khon ka bangila don ko jing persha ba mo por don nang bungi to por tingla don ke jing persha ha ne ka
banyo admission hapo gani ka BEd college hapo rongkon tadin nang tu tingi sutho ba biang kama biang non dong sedong handre udang do tingi ngismo dei ba on his behalf ni file mangi tingi la sutho ba kayeng Kashari hi kanam entertain than yengi namar ba ngingim Pule Doktor engineer te kitu hi ki ba Leit te ki la de ban wan chikmat bandawai ka hak jong